Karena video kadai kaba continue nagato ke video kaba ngandang shidip upload temai kaba betai syapang kanong rim jong utu aratai. Lada pimpat yo iya kata ke video pilak ban like page ban tip kambnya syapang uneu aratai katan rai bat ka nong rim jong u. Ngan sebut ya ka link jong kata ke video hapok ke description jong kena ke video lane haka pin komen lada pikwa ban like page ya ka. Bat ku blesi bun ya ka jing sebun jong pi ban ai hype hagato ke video nagata ka daw kala long ka we nagi video kaba bun hype tam. Kumba pi ihang ne bat kane ka rap ya ka YouTube ba kanang saja susu syakiwe patki nong page. Pat ngakermen haga nega video ru pin ya support da ba I like but I ya kutoka hype kum kadak ba pia interest ban page ya kinegi video jonga haga nega video pat ngan batai company tang yau neu aratai namar ngai i badang pun bah ki bompat snga thu bah ban penon kam yau lane ya kar kom trekam jong u banang tangin ya page ru ya kitaki special feature jong u ki ba u khamla wat yau whatsapp ru Henry kendiat haswa dengan sedang ngan pensya shwa ya kito ki badang artetin bat ki ba kenpo ya kane ke company Zoho kabaderu kanong shna yau neu aratai bat kabaderu ke proud Indian company jongi kaba ai ya ka service syakiwe pat ki company bahek bat ki bapau jong ki we pat kiri ka berte kumba ngala de ban yathu ha to ka previous video jonga ba kane ke company kala steng nadu ki snem khat khandai spa khandai penru kamut kamde shu ka company batamai kaba philaban ya artetin Kibun bah ki company thamai mentah ki penhek tang daki promotion bat ki advertisement ban pen itu syaki bru ya kataka company jongki katba kane ke company Zoho pat katre da ka kam ju pen pa perthe ya lade daki promotion neki advertisement ngayu i hakawe naki interview jong uto Sridhar Bembu unong sina jong kane ka company Zoho uya thu ba kadau baki claim le marketing lane advertise pat ba kade namar baki kwa baki customer kinya pendon kam da kamon snga ba lane da ka best experience jong kinong pendon kam bat kane ka perlong ya kane ka company bakan sustain hadu mentagis ngi tat hadu mentagis ngi bala pen sapriang hi dagi togi minister jong kari India jongi hadin kajing i jongi ya kajing le he palat jong kane kari Amerika kamtam ka administration ne kajing senchar jong uneu Donald Trump ba ulak target palat ya kane kari jongi kari India Kadbang kadang sinaya kan video ngai isa kan gawe pat ko khobor ka ba utram ula warning ba un sablak saya ki students jong kari India ki ba pule hapok ka ri jongki de na kata gadau ken ba ke India kelas ngatu ban penduna no ya ka dependan jongi naka ri Amerika in fact ngaru ngampat US ngau ya kana ke company Zoho bat ya ki kam jongka tad hadu menta onda la promote free da ki riu pa khmat jong kari India ya kita ki kam bakarau bari jongka hangta phila sing thu hi lada de ka company ka ba perkhat tang ya ka personal interest balaipat kam jupan pa perthe ya lade barok skato wat mentaru omde maka balak promote lane penpa perthe ya kita ki kam jongka hanre de ki riu pa khmat jong kari India ki balak promote lane penpa perthe ya kita ki kam ki bakala le ki kam ba kongsan e jong kana ke company Zoho kilong ba kasna ya ki software bat ka ai service ya ki we pat ki company bah bakin manage ya ki customer service jongki kita ki company ki bapa nam ki bapanan kam ya ki software bat ka service jong kane ke company Zoho jongi kilong kumne harum kabanangkong kata ka Big Basket Tata Enterprise India kabaar kata ka Aboitiz Group Philippines Asia kabalai kata ka CG Group Global Hospitality Retails kabasaw ka Coca-Cola Amitil Fiji Limited Fiji kabasan ka Vodafone kabanriu ka Tata Chemical Limited India kaban ngiaw ka Stanford University USA kabapra ka de ka company Dell kabap US ngiaw hagi laptop nangta kabakhandai pat ka HDFC Securities kabasipeu kata ka Springer Nature Group Germany kabakhat we ka Verizon Connect USA kabakat ar ka Solar Edge Technology Israel but global kabakat lai ka American Chemical Society USA kabakat saw ka Blue LLC Al Sarkar Group UAE kabakat san kata ka ITV Studios UK kabakat ngiaw kata ka Lala Move Asia badang bun sa kiwe ru kine baro ki company ki bangala nyaw kerteng ki de ki company ki bapanan kam ya kita ki software bat ki service jong kanaga company Zoho jongi bat sa kanaga we lada pimiatip bakana ka company Zoho kalala ban yo rung wat hapo ka China ru kumba phitip kanaga ri China kalong strict ba bakam ju island ban dominate daki brand jong ki bana barri wat daka Google ru kam trekam hapo ka ri China Handre kana ka Zoho pat kadang la bantai kam wat hapo ri China ru da ka baya partnership bat ka company bai hui ka bade ka company China ngala hab ban bata detail kumne namar ngai i barang don ki badang artetin bat ki bompat chenya ya kana ka swadeshi company jongi ka Zoho tegum tawat ngau bangala simpalat ya ka por jongpi ban bata detail kumne te ya mentang nya poi biang ha ka main topic jongi kata yau aratai ngan bata detail yau neu aratai te nongkong ya kito ki bompat la install yau neu aratai phila ban lit na ka Play Store lada pide ki Android user bat lada pide ki Apple user lana ki iOS user phila ban lit na ka Apple App Store sa install yau nga te ngala de ban install bat register lupa handre ban pen inuksa ya pi ngala ha ban clear ya ki data jong u kenang bangan la ban pen inuksa ya pi anda phila de ban install yau salet ban open yau anda phila de ban open kan sami kumne ka page din nang ta sanyon hang to agree and continue anda la dep nyon continue hang to
kan sami kumne ka option ba pin enter yau mobile number jong phi karokom register de kalong kumu WhatsApp hi kamdon jing pher e tehang ne ngan enter yau mobile number jonga onda la de ban enter yau tu mobile number jong phi kumbanga enter hang ne mo tenang ta pihak ban nyon hang tu ha send OTP onda la de nyon hang tu ha send OTP kan sami kumne pihak ban confirm mo pihak ban klik yes la dala de katuga number ba phila enter dala de ban nyon yes on sapoi u OTP but automatic kan sa detect ya u OTP hadin nang ta pihak ban nyon hang tu harum ba tho verify onda phila de ban verify kan sami kumne page ba mo hang ne PE kumne kan mi kum kanega page hang ne phila ban nyon hang tu ba tho continue hadin kata kan sami ka option ba pin hab ban allow ba kan sing yaki contact jong phi nga hang ne pat ngan su klik skip bat ngan sa allow pat hadin anda ngalade ban nyon skip kan sami kumne te kumta ngan allow hang ne dala dep nang tu kan sami kum kanega interface namar bangala de ban pendon kam lupa te kumta hang ne phila I bala don tu we perlok janga bangala ya text harum nang turu PI bala don katuga FD tech channel ka bangala de ban sna ha uneu aratai te kumba PI hang ne kalong simple ba katuga interface jong u kam daya pher e bat ka interface jong u WhatsApp ha katuga option banung kong harum katu batho stories katu kamut yaki status phila ban klik hang tu bat pin post yaki status jong phi lane page yaki status jong ki weru dala de ban nyon hang tu ha stories kami kum kanega interface te kumba PI hang ne kaneru ka stream kum WhatsApp hakan naga bentang athrai ngam dan kam ban batai bini namar phila etip hi kar kompos yaki status namar ka stream kum WhatsApp tenang ta hakatu option ba arpat batho meetings kane ka option ka compare bat ka kamlong special na WhatsApp namar ka WhatsApp kam don ya kane ka feature em kan long ka ba pensuk ba ya kitu ki battery office nang ta ya kino hikai ki baju hikai online nang ta ya kitu ki basat penlong meeting haka online namar kine ki terekam kum uto Google Meet nang ta uto Zoom uba ki sat penon kam ban penlong meeting online lane ban ai jing hikai online kamut lada pidon tang uneu aratai pinom don kam su ban penkhia pun ban install ya kita ki Google Meet lane kita ki Zoom tekane ka option ru ka kamlong special ban ya compare batu WhatsApp tekane ka option ru ngam don kam ban batai bini namar ngatrai kitu ki basat penlong meeting online bat ki baju ai jing hikai online tekila ya nang hitrai ban penon kam ya kini ki option nang ta hakatu ka chat pat kadeka chatting interface hang ne phila ban ya chatting hang ne ru ka stream kum WhatsApp hi lada pi klik hang tu ha plus pin salap ya ki contact number lana ki parlok jong pi ki bala penon kam ya uneu aratai anda phila de ban klik hang tu ha plus kan sami kum kanega interface lada kim 4 mi lut hang ne phila ban klik hang te highlight teliki dot bat sanyon refresh hang tu anda phila de ban nyon ha ketiga refresh kan sami kumne bat sanyon allow anda la de ban allow hang tu sa klik refresh biang hadin kata kin sami kita ki perlak jong pi ki bala penon kam ya uneu aratai kumba PI hang ne dangal la de ban refresh kidang don tang laingut ki perlak jonga ki ba penon kam ya uneu aratai piru phila ban check kan nongut ki contact number jong pi ki bala penon kam ya uneu aratai tementangan bak biang sya katoka main page kumba PI hang ne ha katoka basau kadeki call history lane lada pikwa ban call yano phila ban klik hang tu ha plus ru tementangan ya thu saya ki nepat ki additional feature jong u phila ban klik ha kita ki light ligi lines bat pinlap ya kita ki additional feature jong u kumba PI hang ne katoka banang kong kadeka mention lada phim singa thu ka ka nega mention kane kamut balada don na pden jong pi ki bajon ya ki groups bat ha kita ki groups lada don ki group member ki ba mention ya ka kerteng jong pi pin sawan wat hang ne pin salap ya kita ki bala mention ya ki kerteng jong pi te kumba PI hang ne namar bangam pat don ya kita ki group lane ki ba mention ya nga te hang ne PI ba ka tho kum to you don't have any mention yet kane ru ka kamlong special na ka WhatsApp namar ka WhatsApp kam don ya kane tementang ngatrai ya kane ru philayas ngathu dengan bak biang sedin ngin yapet ya ki epat kitu ki features jongka te hang ne ha ka to ka ba arpan ka to ka start message kane ngatrai ngam don kam ban bata namar kane ka don ha ka WhatsApp ru ha ka to ka balai pat ka ba tho pocket ka to ka de ka personal space lane ka personal storage kane ka option ru ka don ha ka WhatsApp kata kemut balada pidon ki message ki dur na ki video ki ba phim kwa ba kinja phila ban sen na forward ha kana ka pocket section te kumta hadin habut lada pikwa ban lap biang ya kita ki dur na ki video ki message phila ban wan ha kana ka pocket ka bade ka personal storage jong pi phin lap biang ya kita ki dur ki video na ki message kana ka feature ru ngatrai phila ya singa thu menta dengan bak biang menta ngin sai page ki epat kita ki feature jongka te hang ne ha ka to ko contacts ka to te ka de ki contact number jong pi ki ba penon kam ya kana ka aratai tementangan bak biang sedin ngin page ha ka to ka we pat ka basan ba tho link a device ka ya stream bat ka to ka WhatsApp web kamut lang ba kana ka option phila ban link lane connect yau aratai jong pi shaki TV lane ki laptop kane ru kala ban long important ba ya ki to ki bale online meeting lane ki ba ai jing hikai online tementa ha kana ka setting pat ngan sabatai pat haki we pat ki video jenga lada pidon kam saya komen hang ne harum
Tehang ne handeng pat ngan batai kendiat ya kane ke bakam long special. Kata ke de bahau tu simbol kulum ke ba phila ban edit ya ke profile picture jong phi, ke kerteng jong phi, ke bio jong phi nang ta sa kane ke we kata ka username jong phi. Ke ba wat da ke WhatsApp ru la slim kala pen bena bakan ai Henry hadu menta kampat la ban ai. Bat kane ke username ru kalong special ba kata kemut ba pin om don kam syu ban share da number jong pi syaki brew syu ai bet tang da kane ke username ke ba phila set am om don kam syu ban share da number pun jong pi kalong kum haka Instagram kane ke kham sngan namar om don kam ban share da personal number jong pi kane ke feature ru ke kham long special ya WhatsApp namar ke WhatsApp ya menta kampat la ban ai ya kane ke username haot la slim kala pen bena bakan ai ya kane ke username Henry hadu menta kampat la ban ai ngaru ngalade ban set up ya katoka username jonga phila ban UI bat sim hang ne lada pidon kam ban keli kibadon kam Henry om de pat ban chuan text kai dengan bak biang kumba PE hang ne kadon katoka option night mode lada pikwa ban change kane ke option kala ban penduna ya ka jingbam bateri bat kala ro ban penduna ya ka stress jong kikmat kamtam haba pendon kam ha ka permit menta nga try lang bagan video jonga phila ya sngathu bat phila la ro ban ya pendon kam ya uneu aratai menta uneu aratai udang long ha ka development stage namar udang chu viral sendon bat la ki kunsan ki bala pendon kam ya tekum ta kane ke zoho kanang kampen bah susu lanap kiwe ki features temai kiba ka WhatsApp kamla ban ai wat ya mentaru ngi bala bun kita ki features kiba ka WhatsApp kamla ban ai kumba ai une dangdon sakawe kata bah ka to ka live location lada pi share ya ka to ka live location jong pi syaki parlok jong pi lana kiba haying jong pi ha ka WhatsApp lada pi share ya ka location jong pi kadon option tang live option kata daga khatsan minit kasi kenta bat ka prakenta Henry ha une aratai pat UI option hadu ba pinda poi hakata ka destination jongpi hakata ka liang ru une aratai ukamla ya WhatsApp ru haot kendiat udang duna kata bayam menta haki liang ki text umpat la ban penlong end to end encryption Henry haki voice call bat ki video call kila long kita ki end to end encrypted Henry om slim shu wat ki text ru kinsalong kita ki end to end encrypted namar kumbang ai thu menne ba une apps udang long hakata ka developmental stage namar bala ki kunsan ki ba penon kam ya tekumta kini ginong sinaru kinsanang penkampa cucu ya bat ngimde hiru ban shifting namar barok ki data jongi lana ki personal information jongi kin store hapok ka negari jongi pitip nem ba WhatsApp shen unsa penmi ya ki advertise ha ka tugas status page jongi kumba PE ba mi advertise ha utu messenger jongka Facebook lana ka meta namar une WhatsApp ru la dei try daka Facebook lana ka meta tekumta wat ya shene than ya une WhatsApp ru namar unsa collect ya ki personal information jongpi bat unsa share syaki third party advertisement company namar baro ki company ki bana barri kum ka Microsoft Google ka Meta lana ka Facebook WhatsApp Instagram kimsem lawan hapo India ban syakri ya ki pajba handre ki wan ban kamai pisa tenaga ta kadaw kinsa collect ya ki information jongi ban share syaki third party lana kita ki advertisement companies handre une pat aratai kana ka company zoho kala ethu syai bakan monetize ya une apps jongka tekumta unlong free bat unlong safe namarkan kalak ya kita ki personal information jongi sakane ka we ka feature ka bakane ka zoho kala pen krek ban pen kala ya uneu aratai bat lada jia kala sisa ban pen kala kumba kala plan kata ka feature katakan kala long sisa ka revolution hakine ki messaging apps bat kata ka de bakin pen kala ya uneu aratai kum ka UPI kata kamut bakin sapelong ya utau interoperable messaging app kai kata ka interoperable messaging app dengan pensyai hangne ya kata da ka ba enuksa da UPI kana ka UPI ru kade kata ka interoperable payment system ka balasna da ka NPCI kata ka interoperable kamut ba uto uba penon kam ya ka GP ulak bansen pisa syaka PhonePe ru bat uto uba penon kam ya ka PhonePe ulak bansen pisa syaka PTM ru ma uto pad uba penon kam ya ka PTM ulak ru bansen pisa syaka Bhim bat uto uba penon kam ya ka Bhim ulak bansen pisa syaka GP ma kataken ke jengmut jong kata ka interoperable tekum taken kana ka zohoru kan persyang ban pensna ya no aratai ba unlong kumta kata kamut ba lada pi penon kam ya aratai bat pikwa bansen message sya uba penon kam ya ka WhatsApp ru pinsala lane phila bansen message sya uba penon kam ya ka Telegram ru pinsala lane uto uba penon kam ya ka Telegram ulak bansen message ya pi sya ka aratai lane uto uba penon kam da ka WhatsApp ulak bansen message sya ka aratai kalong kumta ken kata ka interoperable bat kane ka zoho kala sedang ban tresitom ban penlong no kumta bat phila ban page hangne ya kata ka tweet jong uneu nong sna jong kane ka zoho usridhar wembo bat la rajia bakila sisa ban penkala kumta tekane kan salong kata ka revolution jong kineki messaging apps namar hadu menta kisngi 4 don balak banlek kumta namar barok kineki messaging apps kidang long kita ki close system kamut tang ki baya pendon kam kaju ka apps kilak ban ya text lane ya call ngate ngalalong excited ba ya kita ki features ki bakane ka zoho kan sawandra hauneu aratai
Pi pat kumno piasnya saya komen hangne harum ya ka opinion jong pi. Teman-teman ngatrai lang ba kana video jenga pila ya syai kedar ya kita ki features jong u bat kita ki knowledge ki bayade sapang unau aratai. Telada pisngau yo jimentoy na kana channel jonga singa bah like ya kana video bat airu ya katoka hype jong pi bat subscribe lada pi de ki badang wan temai. Tengin siam hakawe pat ke video jenga ku blesibun.